Kan ni ka dai ka ching pen shai ya ki to ki ba ong ba sa than jan tia ba bon hi ki nong le thok ha ba ye dai bat kan ni ka chi ka kwai do kha te menta ro kan video kin ya snap ha ba ye dai sa phang kata te ku be si bon ni pi baro ki ba pej kam tam ya ki to ki parlok ki ba kli pasukli ya kata ka chingkli te ngamban se ban pen shai ha ba ye dai bat kan ni ka video tharai badon bapiro kiba keli ya kata kacing keli kiba pej ya ka video bat tos ngap aduk panda kut ngan pensyai na keleng jonga habai dei bat ka jing sngo jonga bat ka jing yo i jonga henrei tang manga pila yo i hi kam tam mapi ki parlok rawon kiba ju yesim benta ha keleng ka ne ka jing ka kwai dok ha ha ka than jala me khalia jongi bro ka wei te ka video kalong kabakum ni hawai dei bat ka to ka jingkeli nga ong bai em namar balai nga ong kupta nga tharai ba baro hi ki parlok rawon sisen hi baladon ka no ka jing ka kwai do ka ki jaka ba pher kin don bai ki rawon na kaleng ka jaka na kaleng ki than te dai na kata kadau nga kwa ban pensai habai dei kata te baro hi ki parlok rawon ki ba yo i ban sakhi ya ka jing penjaj jongki ne kumno ka don kata ka jing le thok ka don kata ka jing bom shai ha ka no kono ki jing ka phai do kha mo te nga tharai hi ki patlok rawon hi ki la ya sko thoi tharai yo la se ki taro i bakali im dai i bajulai ya simata ki jaka pa pher ha bai dai bat ka chi ka phai do kha te wat sko wajai namar ya pi ki parlok rawon nga ngasngau hi ba pila tip shai hi halore kane te nga kwa ban pen shai ban sa ai ro ka jing tip na kaliang jong pi ka long kum no lung ba ka jingkli jong pi ha ki comment section namar nga yo i ba bon hi ki parlok ki ba yesim benta ki jing ka kwai do ka ha ba don kano ka jing ka kwai do ka ro ya ki video hi ba sam ya ki price namar imla banjar kerteng ubana ubayo ya ki price ha kata kasngi dei tang lang bai ka video ban pan ijapi ha bai dei bat ka ji ka khwai do ka ubayo ra ha bai dei bat kanu ka jaka ka baki penlong ya ka khwai do ka te dei na kata hi ka daw ngala pen kan mau ya pi dei lang bai ki video ki ba gisu yu ring kum to ha bai dei bat ki nong job dei tang ta hi ba pen kan mau yang ni tenga tharai habadon kanu ka jing kap kwai do ka hakitan jawai lani hakitan kasi hakitan jantia kum ta ter kidon ki parlok nakeleng ki jaka nakeleng ki than ki badon hakani ka jela me kalia jongi ki ba yasim mata ki lio i ya kata ka jing rukom penjaj ka rukom penlej ya kata ka jing kap kwai do ka hadok bandakut kat kum kapor ka baki bo pat ngam yo i ro kata ka jing thut hang ne hang tai namar kidon bet ki kendon om don mano ba la ban tekhanya kata ka kedon balabo te ka jing ka kwai do ka ro ka jing yo i jonga ka lai bet ka ya irti ba te dei na kata ka daw ngakwa ban pen ken mau ya pi ki parlok rawon habadon kum kata ka jingkeli wadam thau wadam sngawai ai namar kat pampat yo i lagi jong ki kman ki kandram habai dei bat ki nong kren ya kata namar kani ka chat jingkren kum kani kadon bat hakeno ke benta hakeno ki chat prepare ke ba gi pen i gi le te wadam sngawai ai te namar ka ban ai ki ya ka jubab ya itu iba keli bisa keli ha kanu ka por te ngakwa ban pensai hakmat ka jong pi te pi habai pis ngau kumno habai dei bat kani ka jing pensai jong aro pila ban penpau ya ka jing ngau jong pi ka long kum ta ne kumno te ha ka jing yo i jonga kum ba pen i ya pi ha kino ka jai video ro ka long ka ba best bat ka long ka ba ya bet ya kino ki jingele kairo te ka video ngan penkut no ado ang ne te tangkata ko besibo ni pi barok ki parlok ki ba pej bat ngap
nang bapin yok ka jik sko tho long ba kan ka video ro te tang kata nga kwa ban ya sam lem ya pi ya ka ne ka kubor habai dai bat kata ki jingkeli ki ba sngo ya hab habai dai bat kanu ka jing ya le kai habadon ka jing ya bet ya ti bat ka jing itrai hog te ngamla so ban ong namar pi ki parlok ki ba laya sakhi hakino kino ki benta pi la ban ai ka jubab hakino kino ki benta ro ki ba pisngau shon ka jing mut te tang kata hai nga ko ban pensai pi kam tam ya itu i parlok i ba kren bakali ya kani ka jo ka jing kali te tang kata ngat pan kut no te bisa sengap ya kani ka video bat sa berkat kadai ne om dai ne te tang kata hai ku blesibon ye pi barok ki paralok an pan kut no